Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MLA jong ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum, uba dang ïai bteng haduh mynta ar sngi kynthih ïa ka jingsah miet ha madan Malki, kum ka jingpyrshah halor ka jingbym shim khia jong ka sorkar ïa ki katto katne ki mat jingdawa. Ha ka 19 tarik u bnai Kyllalyngkot 2022, u la pynphai nia ïa u Symbud Myntri Rangbah da kaba ong, Bah Prestone, sngewbha long rangbah. Kane ka jingkynthoh u Bah Adelbert Nongrum ka long ba hadien ba u Bah Prestone Tynsong u la phah ktien sha u Bah Adelbert ba um dei satia ban pynlong drama saiñ pyrthei ïa ki issue kiba ka sorkar kam lah satia ban shu leh noh mynta mynta hi. Lin re kaba ong i Bah Prestone ym don por ba i pynkai ka por, nga ruh ngam don por. Mo, i da kaba burom i Bah Prestone, Deputy Chief Minister, da kaba burom. Hynrei nga kwah ban ong tang kawei, Bah Prestone, sngewbha long rangbah. Ma phi la don ha kawei ka party mynshuwa kaba la don ha kti ïa ka ILP. Mynta pat phi don sha kawei ka party phi dang pan pat ïa ka ILP. Te nga kwah ban ong tang kawei. Nai pynlut kai ka por ban ïalam bakla ïa i Bah, namar nga kwah ban confess hangne ka por, nga kwah ban phla hangne kawei ba nga ngam kwah ban, ngam hun lade ban long u ban shah ïalam. Bad ngam kwah hi ruh ba ïa ki paidbah ruh ba kin long tang kita ki nongshah ïalam. Bad mynta ka dei ka jingdawa kaba ngin khot ban pynmih ym ki nongbud hynrei ki nongïalam. Dei namar kata ka daw hangne lehse ar sngi. Hooid ki don ki paralok kiba ïa wan ban ai mynsiem, hynrei ngam shym kwah ban ïaid da kum kiwei pat ki lynti ban sponsor da ki pisa ban pyni ba ki bun ki bun ban support. Hynrei kaei kaba nga kwah ba ki paidbah kin sngewthuh ïa kaei ka nongrim kaba nga ïa la kim sngewthuh kam don jingmut ba kin support. Hynrei nga kyntu kyrpang khamtam, hooid, hangne ka jingong jong Bah Prestone ba i ong ba ka dei political drama. Ngan pynkynmaw ïa nga ki ong emotional haba nga wanrah ïa ki issue jong ka jaitbynriew hapoh ka August House. Te emotional Bah Prestone da ba burom. Kan ym wan hapoh jabieng, kan wan ha dohnud. Man hapoh jabieng ka dei tang ka lip service. Te bad ha kajuh ka por nga kwah ban pynkynmaw ba tu ki por phi ong ba nga leh drama. Hynrei nga la buh ka jingkylli ba kaei kaba jia ïa u Bah Chesterfield. Ngan ïai pynim ïa ka case bad donbok da U Blei u isnei ïa ka ban don ha ka bor, ngan hap ban khlieh, ban hap ban pynngat ïa ki briew kiba don ha kata ka bynta ka ban ai ïa kata ka wrong decision, mo, ban ai ka wrong order, ka wrong direction, ha kaba ngam sngewthuh u DGP u pynpaw da kumwei, u CM u pynpaw da kumwei, u Home Minister u pynpaw da kumwei. Mynta ki ong ba ki leit ban phah kem, hynrei po ba leit hangtei ki siat, te haba kumne mano ba leh political drama. Te haba ïadei bad kane ba phi ong political drama, ngan hap ban ban shi ban ba u paidbah un ym lah ban ïalam bakla, nga mih na intellectual constituency kaba ki bun kita ki high ranking, ki high qualified kiba la mih, hynrei u paidbah u tip ïano ban jied namar ba kawei nga shu kwah pynpaw ka long tang ne. Ba kane jingong political drama, nga kwah ban buh ka jingkylli ban pynkynmaw ïa u paidbah. Mynta kane ba dei ka by-election jong ka MLA, ar lai sngi phi ong ba ka la biang dong sha dong, sdang ban shu pynkynriah ïa ki khar motor kiba don hangtei jaka. Ngin ym pynbakla ïa ka kyrteng. Namar ka dei khar motor ba ki tip, ki dei ki briew ba shong tu ba long kita ki nongpynkhuid nongpynsuba mynha ki por kiba ngim pat don ïa ka sanitation system. Te kaei kaba nga kwah ban pynkynmaw ba haduh mynta pat ka dang sahteng. Kane ruh ka dei ka constituency kaba nga mihkhmat, hynrei ïa nga ruh phim nud ban shim lang ban buh lang kum committee member. Don aïu shalyndet, hynrei kam pher, ngan ap ïa ka por ïa ka ban ai jingïaroh, lane u paidbah un bishar. Te kaba ar, ha kaba ïadei bad boundary, na ka sorkar hi ka la dep ong ba 15 tarik kan dei ka ban shim ïa ka final decision. Hynrei mynta la rah biang shawei. Te haba kumne mano ba leh political drama. Hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw ki paidbah, kam dei ban shah ïalam bakla ha ka, ym dei tang constituency jong nga, hynrei ïa ka state hi baroh kawei. Bad kumjuh hapoh constituency jong i Bah Prestone. Da kaba burom nga kwah ban kren tang ne kawei. Kaei kaba jia ïa ka boundary. Phi ong ba 15 tarik kin ai ka final decision, hynrei mynta pat la rah biang. Te kaei kaba nga dawa kam dei na ka bynta ka jingkwah ka jong nga, hynrei nga dawa ïa kaei kaba la don ha ka kti. Kam dei kaban hap ban ap ïa ka jingsngew lane ban ïa khrong lane ban ïa pan ki jingïarap nangno re nangno. Hynrei kaba nga kwah ban ong, lada phim lah ban resolve at once ïa kane ka boundary, hynrei immediately kita ki through infrastructure set up noh. Bad kaba ar, ïa ki police outpost ba dei ban buh noh. Khnang ba kita ki police ki jong ngi kin ym lah ba kin shu leh don bor tang hangne Pohsor, hynrei ngin pyni ka bor ka jong ki hangthie. Bad lada kam long kumta, lada phim lah, ai nga ka Home Minister ba ngan pyni ïa kaei ka bynta kaba nga don, ïa kata ka mynsiem bad ka guts. Ban pynpaw lada ka Mizoram Ka lah ban ong ba lada i C-in-C phi ktah, ngin kyrwit, ki la dep ban kyrwit. Ngi donkam ruh ïa ka Meghalaya Police ruh, ngi donkam ïa ka Meghalaya Government ruh, ngi donkam ruh ïa u Home Minister ruh ba un long shrewd, un long tough. Lada um lah, sngewbha ai nga ïa ka post ba ngan sa leh la ka jong ka kamram. Ai ka sorkar kan rai. Ngan pdiang beit kiei kiei kaba ka rai ka sorkar. Hynrei ngan ym pyndem hi ruh ban rah ïa ki issue, ba ngan nang pynkhreh ruh ki issue ban nang rah ïa ki session ban wan. Ba ngin peit ïa kata mano ba long ba leh political drama. Phi kine ki san tylli issue lada ka dei kaba nang hap ban ap ïa kata ka jingïarap, kane ka jingleh isynei na shabar, kata ka ïa da kawei. Hynrei kane ka dei ha kti jong sorkar. Lada ngi phai ka state reservation policy ruh nga ong nga dei ka demand ka jong nga ka long very clear. Ba ngi donkam ban revisit, ngi donkam ban relook. Hei don ka loopholes, bad nga la dep kren shai ba ïa ka job reservation to ngin buh harud tang ba kaba kongsan duh ka dei ka academic. Ba leh ban pule. Ai kane kan wan cut off percentage, kan long open to all, bad kan long ka jingmyntoi. Ym dei ïa u Garo, ym dei ïa u Khasi, hynrei kan long ka jingmyntoi ka state, ma ngin ïoh pat ki efficient candidate ki ban wanrah pat ïa ka strong administration. Kata dei kaba kongsan mo. Te kaba lai pat, ban relocate ïa ki Kharmator hangtei hapoh Swiperline, ka lei kaba la dawa la slem bad kane ruh ka don ha kti jong sorkar. Lada kim lah ba kin weng tang ïa ki jong ki employee kiba sah hangto kiba dei ki shakri sorkar. Tang ba kam don ka mon, kam dei ba kim lah, ka dei ba kim don ka mon. Mynta ki la, ka government ka hap ban shim ka jingkitkhlieh mano ba create na congestion, ka dei ka government hi. Mynta ki wanrah sha ki barricade hangto ban khang lynti ban ym shah ban ïaid passing through. Mano ban shim jingkitkhlieh kane, hap shim ka government. Te dei ka jingthmu ka dei kaba khuid kaba shai, ba kine ki briew lano ruh ngin ym shah ban leh beiñ, wat nga kum local MLA ruh ngan ym shah ruh ban leh beiñ ïa ki. Hynrei ngan hap ban ai ka jada, ma ki dei ki briew kiba la ai ka jingshakri ïa ngi ki trai ri trai muluk haduh ki por ba leit. Kane ngam kren namar ka political mileage, ma nang thir nga kham ïoh vote hi ruh baroh ar sien election bad ngan ym come down lane ngan ym compromise hi ruh na ka bynta ban leh ym tang kiba bha, hynrei ban leh ïa kaba dei. Te da phai pat mynta ïa kane ka boundary issue kaba nga la kren mynne ruh, kato ka dei ha kti. Mo, te ka shong ka sorkar da ka, namar nga rung sha ka sorkar ym dei mynta ka shuki. Ynda nga rung sha ka sorkar ka long ban ïarap lem ka sorkar namar ban pynurlong ïa ki jingthmu. Ban ïatrei te ki issue te da kim sngewbit ka shong ha ki. Hynrei ka jingkylli jong ki paralok press ba ong ba ngan mih kata kan ym arise namar ba nga khlem rung namar ban myntoi lade, hynrei nga rung tu ban pynïoh ka jingmyntoi ym tang constituency hynrei ka state.